Sngi kabakat sao. Kerteng pa kun umensim bakut. Amen. Kutra Jisu tu pen slep pendap ingi da umensim bakut. Jong me bangin dubla ban pliang ka ktien ka jong me. Kumensim bakut tu ajing start ajing champang ingi bangin la ban pentrai kam ka ktien ublay ha ka jing em chungi. Gospel kat kum Matthews kalandong kabakat sao. Dei hakata kapor ba Herod tetrak ulayo sngaw sapang kanam o Jisu. Udei da shisha u Yohanes Baptist ubala embiang ula ong halaki sakri. Nakani kadaw ulayo kat kini kibor. Dei u Herod ubapa kem ya Yohanes phate set bendi ya u. Nakadaw ka Herodia ka tengah upara jong u Philip. U Yohanes Baptist ulaya iong ya u Herod. Ombit bamenesyong batka. U Herod ulas ni ban penyap ya u. Henry ulah tiang ya upat ba namar kila nyaw ya u Yohanes kum unong ya tu lupa. Ha kesngi ka u Herod kakun ke Herodia kalasyat akmat kinong syong bam. U Herod ulas ngubha haduk kata-kata ba ulah kular ya ka. Ngakular ban ya pi kat ka ba pipan. Da kajing betha ka kemi jongka kalaong. Ya nga kumni ya ka kli u Yohanes Baptist ha kapliang. Kani kalapan babi yaus iem. Henry namar ba ulah kular hakmat kinong syong bam baro. Ulah ay hukum banle kumba kakwa. Ba ulah pak kray kli ya u Yohanes ha bendi. Ya ka kli lawan ra hakapliang. La ay ka hakata kakana. Makapat kala ay hala kakmi. Kisenran u Yohanes kilawan shim ya kamet jong u. Bat kilatep ya ka. Nangta kilalik ya tu ha u Jisu. Onda u Jisu ulayo sngaw ya kata ka kubor. Ulami nang ta da kaliang bat ulalek webriu sya kajaka bekenja. Kipat ba kilayo sngaw sapang kata. Kilayami nala kisnong bat kilabuot ya u da ka kejat. U Jisu ulahiar nakaliang bat haba ulayo ya upat ba babuon. Kadonut jong u kaladap da ka jing sngaw sen ya ki. Bat ulapenkot ya ki bapang jong ki. Onda la khamno kasngi kisenran kilawan syau bat kilaong. Menta kapor kalapalat sa kajakaru kabakenja. Tupha no ya kipat ba bat kin malek thiet jen ba meladi na kisnong. Kimdon kamban lek la jawab Jisu. Mapi ken ajing ba meki. Kilapai tien. Hangni ngidon tang santeli kikpu bat arteli kidok ha. Wanra eki syani hanga laong u Jisu. Ulapha eki bri ban syong ha uplang. Nang ta ula shim eki santeli kikpu bat arteli kidok ha. Ula kmiet syabeneng bat ula ay ngu ya ublay. Ula kedia eki kikpu bat ula ay haki senran ban sam haki patba. Baro kilabam haban dakdang. Bat kisenran kilalum khat arsyang kilingkot lingkai kibatam. Kirang ba kibala syong bam kilalong kumbasan hajar. Klem da kenyi ki kentai bat ki kena. Markum ta u Jisu ulapha eki senran ban kiyo hakalieng. Bakin lek no haswa jung u. Syasi liang kuduriau. Kat ba maupat udang pa no ya upat ba. Onda ula ay kuble yaki. Ula lek kiyo sya ulum ban duwai weibrio. Habala piramid u Jisu uladang sa marway. Kalieng kaladon hapdeng keduriau. Kala kalabe persya eka bat kidaw kila kenting ya kalieng. Hapdeng lai bat henriu baji menstep. U Jisu ulawan syaki dah kabaya halor ka Haba kisenran kila yoi ba uya ya ka Kila septieng her. Kadai karangai kila ong. Bat kila liniar da kajing septieng. Markum ta u Jisu ulah keren haki. Wat tieng, day manga. Ti Petrus ulah jubab, ku kenrat, lada day mami, tu hukum banganwan halor ka syami. Ali, ulah paiktiin u Jisu. Kumta u Petrus ulah mi nakalieng, ulah sedang banyat halor ka sya u Jisu. Henry haba ulah sngaw ya kala ka bajur ulah tieng, ulah sedang ban ngam ha ka Rap ku kenrat ulah perta. Si sendon u Jisu ulah kener ulah bat ya uong. Balai pi arta tien.
kat no piduna ka jinget. Bat habah kilakiyo hakalieng kalaer kalasange. Kisenran kibadon hakalieng kilango ladem me ujisu. Da shisha melong ukun ublay kilaong. Kilalet shashiliang kaduriao bat kilawan poi sha Genesaret. Kipat ba kila itu shisendon dia ujisu. Kumta kila pakwan ra sha ujisu ya kibapang nakleng saudong kata kathan. Kila karpat ya u ban sha bakin kata la kumno ya karmyang Jacob jong u. Kat kiba lakta kila koit. Ka gospel jong utrai ka jingero ya mi ku Chris. Ha kalunong bakat sao ngipulie syapang ka jing sya penyap jong u Yohanes nong penbaptis. Ulah sya krai kri ha u Herod Tetrarch. Nang ta pada ngipulie syapang ka kampala ka ba ujisu ule hak ba besai kisan hajar ngut. Baru Matius ya tu susu engi batang kirang ba kiladon san hajar ngut. Hakani ka jing pulie ngi yo iru ya ka jinglong jong ka do nuot jong ujisu. Haba ujisu yo iya pat ba ka do nuot jong u kaladap da ka jing ngau sen ai. Lani compassion ha ka ketien pareng. Don lai tili ki kentien ki baya seriem ha ka jingmut ha ka ketien pareng. Ita adai sympathy, empathy, but compassion. Sympathy ka bamut habang iyo iya ka jing lani kalanot jong ki waypat ngi isen ai bat ngi suong ya ki le si bapli ngi isen ai baki syam ka ka jing jenjar. Empathy pada ka bamut omdai tambang ngi isu isen ai ya ki lani ngi suong bapli ya ki henry ngila ruban snguthu ya ka ai ka bamaki ki ya lingba lani ka ai ka jing sngo jong ki ngila ban bu ya ladi ha ka jaka jong ki tu ki bri ka basyam ya ka jing lanot. Kata ada empathy. Compassion pada kabamut ba omdai tang pangila ban bu ya ladi haka jaka jong ki waipan ya ka jing syam lanot jong ki henry kado nur jong ubriu lane kado nur jong i ka kende bat ka kwa bat ngile ai bantu biarap iki bakin lat na kata ka jing lanot. Kata kadai compassion. Kata ada compassion ba ujisu udai ublay ubakwa ban le ai nak benta gitu ki bak syam lanot ki bak syam jenjar ban pelat lut ye ki shushu haka kitab Exodus kelenong balai dekat banyo lopra ngiu i kani keju ke jinglong jong ublay haba ublay upa ho Moses uang kumno ngalayo i ya ke jing jenjar ba kimat ngalayo sngow ya ke jing ut jong ki ngatip bat menta ngawan ban pelat ye ki ublay jungi ublay basa cengai henry ublay bayo i ya ki jing bang ya kendo ya ki jing jenjar bang syam ublay bayo sngow ya ki jing ut jungi ki ba mangingi pai omdon la ban pai sinu ngi ut sya ublay yo sngow ublay utip ru kat no ya ki umat ki bangilang ki umat ki bangijau marwai le se ki ba perthai kamla ban tip ki ba hayang sam ki mla ban yo i ublay uang ngatip bat omdai tang kata omdai tambau yo sngow omdai tambau yo i omdai tambau tip henry uang menta ngawan ban pelat ya pi udai uni ublay ubamangi ngi syakri titu ai hakijing bangi kendo ngen pai shu ni ublay bat teng habangi sngow lat ngin kan mau ba ublay uyo i ublay uyo sngow ublay utip bat ublay pelat yangi na kijing jenjar jungi nang ta shu hakani ka jing puli ka pen iru haba mangingi kloy ban ai ki barit tamba mangingi don ujisu ula ban pendap ya ka baduna try ublay ula ban pendap ya ka baduna ha ka jing jungi kisenran kilawan cha ujisu ba kilara tang kitu kisan teliki pu ba artli ki dokha ndre lingba jong kita ujisu ulala ban besai kisan hajar ngut kibreu hakani ka jing besai kisan hajar ngut kadon ru kadak kasien lane ka parsi ya ka yukaris bakut menu laja kan ka jing besai kisan hajar ngut haka gospel jong Yohanes haka bangi puli don lai teli ki paskha haka jing jong ujisu ngi puli bakan ne ka jing besai kisan hajar ngut haka lenong bahan riu kajia ha kapor paskha jong kiju haka ju ka rukom ru ka jing kawai miet ba khaddo haka ba ujisu ai la ka jong kamet ba kasnam banong ka jing bam jing di na ka benta jongi ba upendep ya kata ka jing a jong u halo ulum kalbari kata kajah kasngi paskha. Kajah kasngi paskha.
Nang ta de ro ngi sim ro ki kentin ki ba Jisu pendon kam. Matius uang komno ula sim ya ukpu ula aingu ya ublay ula kedia ba ula la ki senran. Ki jo ki ba Jisu ule ha ka jing khawai miet ka ba khado. Kani ka kedau berkat dei ka parsi ba Jisu besai kisan hajar ngut mentah handrai haka wei pat ka por hadin ke jing yap jung hadin ke jing mi pat jung Jisu un besai ye ki pat jung man la ka por da ka ba ai la di ban long ka jing bam jing di na ka benta jungi iwei pa iwei. Hadin ka ni Jisu pen pau ye ka jing long blai jung haba ma ya halor ka liang. Haka por lai ban ri wa je Jisu wan ya halor sha ka liang haka ba kisenran ki don da ka ba ya halor ka Bat haba kisenran ki iyo Jisu kila sedang ban tiang her. Henry Jisu la ong ki wat tiang day manga. Haka ketien Greek day ego eimi. Kani ka kentin ego eimi ka bamut ngalong. Baladang ikan mau ngalong ka day ka kerteng ka ba ublay upen pau yala di ha Moses hala kalau beniap haba Moses ukuli ya ublay. Baladang alet sekipat ba Israel. Bat ki keli hanga ublay ki department jongpi ulapau hanga ba ublay ki department jongpi ulapau hanga ba ulapa nga ban pelat lut ye pi na ka jinglong marau bat ki keli hanga ka ka kerteng jung kumnongan juba ba ublay uong ya Moses uong ngalong ki ong ki ba Israel ngalong I am hakaktin Greek ladang ipen kelakan wan ego emi hakani ka jing ong jung Jisu ba uong wat tiang day manga kadon ru kani ka jing pen pau jung Jisu ya ka jing long blay jung ba wat tiang I am la ne ngalong ka bomot blay Jisu ukam meladi ya ka kerteng ka jong blay ba pen pau ha Moses ha kalau beniap kumangi pulih ke kitab Exodus nong balai nang tare ini kentien ngalong ngila ban pe ha ka gospel Yohanes nong ba pra ha ka jing keren ba kiju Jisu ong shwa ba an khayo Abraham ngalong kabamut usim sa sisien ya kani ka kentien ila ni ka kerteng ka jong ublay na ka benta ya ladi nang ta pa deng yo iro ka jingjia ba Petrus haba Petrus yo Jisu ang ko kenrat la da dei mame to ong mangan ya halor ka bat Petrus haba Jisu ong wan Petrus ulah hiar na kaling bat ulah sedang ban ya halor ka Henry ka tien jom blai ka tu susu ko ong ba haba uyo sngo ya kata ka jing be kal air yong uyo sngo ya kata ka jing bejia sau dong sau kun jong ulah sedang ban tieng ba ulah sedang ban ngam ulah sedang ban tieng ba ulah sedang ban ngam bun si na ka jing em jong iru balai ngi hap no na ka jing ai jong blai le ngi ja len ti no na ka kamba ba ba mangi le na ka jing but jong yo Jisu bun sien ngi ja len ti no bun sien ka dei bangi pet yo Jisu hendengi pet nyo sya serut syakiar sya saudong ka baja ka jing em jingi ngi pet ki hinman ki para jingi ngi pet ki ni ki tai ngi pet ki jing ngi pet ki bawan ka jing em jingi kan ni ka jing pet jingi sya ka wei pat kan sa pentron ya ka jing em jongi kan ni ka dei ka baja yo Petrus ru pet yo ka jia yang ngi wei pe wei ru nang ta de sa ka wei pada Jisu ong yo Petrus boleh piduna ka jinget pi ki baduna ka jinget kawai ka jing keli le sing haban keli lara Petrus uba hiar na kalieng uba ya halor ka ulong uba duna ka jinget kat no le ka jinget jung kitu ki wei pat ki baklam no ban hiar na kalieng ban ya halor ka uni ubri uba ya halor ka uduna ka jinget kat no le ka jinget jung kita ki bamnut watang ban hiar na kalieng Gonman ko para ba teng ka ka bakhang lat yangi banwan sa Jisu ka dei ka jing perkhat jungi ba ngi kwa ban long janai da ka bor la jong lani ka jing tieng jungi ba yo ngi hap yang ha ka pop Jisu utip ya ka jing plot jungi Jisu utip yangi kampalat ban ya ka ba mangi ngitip ya la di nak ta ka daw wat bu teng ban wan pha su Jisu da ka ba ong ba andang la long janai andang la ban raikut andang la ban imbha ngan sedang ban puli Bible lan ngan sedang ban duai ngan sedang ban lech kamas buku ngan sedang ban trekam na ban tau Jisu Jisu ukwa yangi bangin wan ringkat ba ke jing duna jungi tang bang di bandan ka wei ke jing terang kata ka jing terang ka long bang i kloi ban i no ya kita ke barok
kata ka ba Jisu uap kami lenti nangi iway pa iway. Bat kan mau sapang Petrus Jisu ong hakaway ka por haka gospel ka Lukas shwa ba unsya shitam ong ko Simon usoitan ulakwa bantay pi kumi oko hendring ngara dway nakabenta jong pi ko Simon. Jisu dway nakabenta jong ila da mangingi kloy ban IT yala ka jing em hau. Larangi kloy ban le ban IT yala ka jong ka jing tlot hau ban buat ya ringkat ba kita jing tlot jongi Jisu udway nakabenta jongi ban mangingi ndop la pan scam yala di ba dia kiway ro any ro ya Jisu Christ junom la junom. Amen. Kajing duai Jubilee. Kokpa obah peneng tu ai ba kajinget ka pamela ai hangi hau kun jong me Jisu Christ uhun men jongi bat kading jong kajing iet ka bala penrhem hakido not jongi da umun siem ba khot kin kirsiu biang hangi ya kajing kermen bala kerku na ka benta kajing wan jong ka hima jong me. Tu ai ba kajing ai jong me kan penkelai ngi syakinong bet sembai ki bam jutat jong ka gospel. Tu ai ba ki sembai kin penkelai ka long briu man briu na syapo ba ki jing thau baro ha ka jing khmi lenti batikna ya ka beneng batmai bat ka perthai batmai haba andala job ya ka bor jong ka jing sniu ka buram jong me kan tengshan syabam jukut. Tu ai ba ka jing ai jong ka Jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing terang na ka benta ki spa beneng. Tu ai ba ka ni ka jing ai kan pensap riang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jongi sya satlak ka perthai. Syami ublai jongi ubala kerku junom kan long ka buram bat ka jing ero si junom. Amen. Ka buram hau pa ba hau kun ba hau siem ba kut kumba kelalong hak baning kong umjuk menta barabol junom. Amen. Kudu nut kutam Jisu kumari kutu isin ngi kumari ak nirap jingi Kristan tu dua anak menta jingi ha ka kerteng ukpa ba ukun ba mensim ba kut. Amen.